Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinikilong ki khubor bamta kasni. I Congress Angeline M. Carson tiu ide ilong kami ibetre kam bat penmi kam daladi yaladi but I kam ye kiwe. Ini ilong kami isa hamairang Eastern West Cass Hills District. I Congress ide inong hikai school hakiwe ki school hakathan mairang henry ila ino ya kakam hikai batle na kakam lajong but minta ide I managing director jong kakam ladi hapo ro CSC center. Hagaju kapor ide I village level entrepreneur VLE kabaya day ka CSC digital seva Meghalaya India. Hadin gajing tray yashibun ba ki kam online I training but coaching. Menta I Congress ila play ya kajaka I jing hikai klam jing siu wat shitingka. On sap don kam ya ki khna samla kathan mairang but mautharashan haka computer training but shna sanitary pads. Ite ilong kami ila yo jing itho na kabenta ki kam no sinyang ya ki kenthai ba ki kam penkhut sya ki khna kenthai haka St. James Higher Secondary School mairang hapo ka scheme Sri Swabhiman. Kalayo ya gajing itu na kabenta ki kam jongka khamtam haki jingtmu kum ka jingsam ya ki sanitary pads ya ki khna kanthei kum shibenta jongka Sri Swabhiman hamairang. Kaba ai ya ki jing shakri shaka sor mairang bar ki jaka nong kendong ha kaba ka jingdon jongki kor computer bar ka internet kalong kaba yarap shibun ban ai ya ka service ki babun ba shaki pat ba kadong kathan jongka Eastern West Cass Hills District. I Congress ide inong ai jing hikai bat ki program pelong ya ki LED bulb assembly kane kade ka beningkong ha kane kathan lashna ha kathan bat ai ya kapor bala ai jing bet ka bashisnem ki LED bulb balashna bat penmi ha CSC mairang ki dei ki ba bit dor labu ru ya kami jing ujor baya dei bat kinu ki jing ujor jong ki nong thien ka jing kular ka aikam ya saungut ki samla trairi I Congress Carson tiu ikwa ru ban penyar shu ya ka jing shakri jongka da ka ba penyar ya ka benta jongka CSC shaka digital village enterprise. Kawi ka beningkong tengah pai shaki kena samla ki bathap kam thap jamu dan ngada kwa bagi kena samla jungi ki bathap kam kimde ban shuthap ya khakam kindale tho exam pat kinle dak slipar kinle kin keren dak tin mairang te kalong ka ka ba ni kum ki balak khamrang ba khandiat mo ngendong no ngini ik kena samla jungi ba kilong kumta kamu kalong ka bas musi ingiru kalong ka ba kapau ba ka dong ka than jungi kadang dom kain kadang hiar ba anta kadang aku ba minta ka step ka ba minta ngaku ban jam shakmat ban peli ka coaching center na ka benta ki khna samla kabot ki khna samla la ki thap ha kinu ki kam la bane ki DSC MPSC nani ki kam banking kabot ki la ban yo ya coaching center nangi ngin ai coaching ye ki la da ngin le kat la kat ya ban penwan ya ite idor mo kat kum kadong kat han jangi kala idor iba khamret kabot ki khna shwa bakin le ki interview juki shwa bakin thoi ki exam ki la ban wan shwa ban train dim ba jungi ngin hikai ki kumnu bakin keren kumnu bakin thok exam kumnu bakin fees ya ledi hakamar ki officer kan kata ka bani kong mata ngalap modur hai kata ma ba nga isin nga pet kai ki para jong na dir glai thop jeli thap kam shekwan ki complain ngam la ka jing kiling ki kali kamta ngam tip ban jubab shu ngam nang shu banong ai na mar ngam smooth tip ai kemun ladanga sedang sa ini ikam iba kindat banyara biksamla kemun kadong kathan jungi kan sa kham kiu kini ki scheme ki bapher ki wan ding ba jungi ki CSC mo tikidan ki scheme ki ba ki CSC ki hab am pele free pa ba lada ka government ka command ngi ba pide ben pele registration fee free khanang ki ba baro khoi kin yo ai kini ki lat jing men toy mo tikidan pat ki por ba Shiwan ki office yara ban pele la mikiri ki registration online namar teng na office kimla tekmot kila bon palat lalong overcrowded kino apply tekmot ki wanya lam shingi ki pat ba ki wan leng bajungi ngi shem san pauchis pa tangkai by registration banyara bik pat ba te nalor kata shu pat ki dan pat seki free training ki ba teng ka sarkar ka sngo ban ajing yarap ek khna samlamo tekmo ka palat kini ki free training ru ba ki khna ki la ban let join ya kani ka free training kim dan kam ban siu nalor kata ka sedang dan shu khamat ka project ka thamai ka bangi ngimut ban ajing hikai khna kata ngana hab balik chung training hadu artayo
Kai kata ka jadi kai tani ke buat mal PI. Katangin sa persyang ban ai jing kai kena kumnu bakin tray kumgi ya ka common service center. Lada kila kan khambah lada kim la pat ngin sa penwat la de ki bakin yo kam haki company haki office sarkar bat ter ken. Bat sakawe pat kala jing kai ka dengin ai jing kai kena kumnu bakin shina sanitary pads namar ba. Lada ki don kinu ki groups ki social welfare lani kinu ki kantai mo ki bakwa ban ya shakhamat ban shnahi ban penmi ita industries ibaret ban shna gini sanitary pads tengin ai jin hikai ki bar ke jin hikai nga tharai kan sa sedang nadu banai agos mintas nem ter baro ki kam bangile nang ni kilong connected very close bat ki office bat ki department ba prepare kamu ladangi sedang suabangin sedang ban le kinu service ni hab ban yo jing bet ken ki office ba pinle lam kini ngin pai ki pai ba kom ta ter ko man ki dipet man gidan connection ba kata man hakane Republic Day kan bakala Independence Day kata ka jing itu na ka disu office ngalayo ka we ka reward tebat ngalas ngutho ba kila ngutho ya ka jing yarap kam lam jonga yaki kalau long kebayar namar bangas ngutu kajingwan jong pai bahang ni kalapan kala long ru ya kani kadong kathan jongi ban pen longsor namar kibriu hang ni kimwan tangnan ni na po east and west kiwan nakaleng ki district ru namar ba kidon ki kam ba kum ka NIS ka bami las bakile DLR house nam arhaja khatpra nam bakala ya kitu kimla banle kiwi hable CSC ban si uno hikai bakwa ban dep wahab ban mare shadi shasi si jongi kabot na shanu ru la wan ubrio tabot kalapan kelasor hawe kaliang tengah tip ba kini adu menta ba ubrio ba bun hang ni de ling ba ka jingi thu khana jongki offices ki ba prepare kirang ba kisen kan thai kiseng long pa ki buon ki bawan hang demo ban trai kam ban nga te kabot kisor daru nga buon ki ba itho kabot na leng ba jongki ru kala long united ba kan ban pen kiyo kan center jonga tenganum ong ba nganam mudur hiru ba hanong stone hakini ki jansor bat po eastern west ba kinum dan ba itu ba tang shi tu kongros te kila kam itu te ngala lap haba shongkai bagi officer kila ong ba ini center jong pila arit palan labon ki pai ba labon ki service bangile ki ong ngi sho hang ni office ngile ki program ki balik ma phi baro midon ki jong ki staff midon ki jong ki officers ba pen hari phi kawai ka kli marwai phi panya hang tu ngom le san baba ngi le kumno ba ban pen kiu ya ka kam kat kum ka jong smudon kam jong ki pai ba te kat bang ni dang la ngin le ri ki bam la pat kum ta kai ye ki kam ki bawan emergency kum kini ki badan due date ki bawan shibun ki registration am ni a be khna samla ba kin train na yen kin dan kam ora chong ne mai sin ta jong ai barit ba kin train na yen ngasiyo ya ki commission ban kalau work from home ngatrai ya ka jing trai tengah mula ban lan mo ngatrai bat ka ni ka center ngatrai bat ka balang ngatrai bat ka dong ngatrai bat ka yeng ruju ka por te kamot ngi kin thai ni nam la te ban shu up lot depends na ilok na dong sadong ho ilok janga ide I we isa poto I baklan tam ibu dadi ha bangadon kam ikloi ha ban don lang mat nga kan te rei kum kolong kumipat ngahab ban suthu hayeng ba hakapor bagi khun ki don kam ngahab ban pelaj por ki khun hakapor ba hangni ngabun kam ki khun ki hab suthu yanga hakapor bangadon ngabun kam bar gabalang hangni bar hayeng ki hab ban suthu lam yanga ni hab ban manage kumut ni suthu jingmut ba hayeng ki khun ilok bar manga ndei bang shu le jendan ba ken kamut ben step ye ki khun ngabu da inong tre kanta ngas thu yaldi ngamla su khle tang ben khithia ben step ro ngadon ya migraine namar ba ngala khia ka kam te anda ki khun ki lakhi ngala pen biang ya ki pen khre school ai ki la le school tentu dan beri so yin ngala yo concentrate be hang ne ki khun ki dan ying sa riu bajin ru steng magi dawan tuition te nyu bajing akhang nyu bajing ada let ngala concentrate be ki khun hayi ngam kwa su belai ai nga concentrate be ki khun kapor ba concentrate ba ka balang pat ngayat ba ka balang fokus ti baka dong ay baka dong baka sino ngay baka sino ya bas tu te ban pia iki por mde ban su le julum dari kum ta ki kam kin flop hang tu kin flop ba ki kam
ya ka juki officers Hai. kata te ban ong yang kata te ngi hang ni pai kum ka shudut right ki officers haya ka hajing sha ka de benda office DC ban le shudut right mentangin le manginang ni ki susai nang te ki phag certificate shingi ladap te kum ka epek ru berbor te hap le jeng lunch te menta ki le nang ni pit ngah du kata bajing nang pele ki la ban wan kan nu por biang ban ngin le nang ni ki approve nang te ngi yo ka epek nang ni kalau ka masuk bah namar ba kum mga ong sedang ka jing trei kam dei ka ba ngatri tang marwai yang kidon ki principal jungi principal consultant bape jangi kidon ki state manager kidon ki district manager komod mar khoi ki kam ki bang ngatri em ki dei be ki balap benchet lingba bar ki office be te komod ki office ki sting kam kan menta kom ka labor office ro ki bro ki tenyan te ki tenyan hang nang te gadi biteng jaka approve bar khoi ki office ki bale online ki biteng jaka approve ban Possible.